hapdeng ke jinghit kyrang jong ke sngi hasor Nongpoh lasaki ki babon ki nongleit nongwan ki bawat ki jakari dengan haki jaka bedom sngi Henry hakum ke nikapor ki Pulit Traffic Nongpoh klaim salia ki hab ben pyndep iala ka kamram kabala bensyet haki tang ben yai ki kali ki paitba lengba ka surok National Highway 6 Hariboh District habasaki halor kini ki kam syakri paitba ki Pulit Traffic ki babon ki riu paitba kila ai ka jingiro bakila pyndep hok iala ka kamram kabla bensyet ia ka tanat Pulit Traffic batla sakhiru badon ki riu paitba ki bala lej ben ai da ki bat ki so asya ki pulit ki ba peniat ye ki kali Nongpoh